kublai pibaro ka kerting jonga de ikong Madeline Carboni nanong dong mauria. Te hakni ka pon ai kublai kerpang ya ka channel jong iba PS link do hakba ila penyat ya kane ka debate competition. Kani ka jing penyat jo iya kane ka debate competition kamara ka jing yo nong kamtam ya ki kun samla jongi kiban ya shim benta bat pen I ya ka sap ka phong ka jongki. Te hakni ka pon ngadon ban ong halor ka te ka jing kali kabala kali hato ka khambha ban aja chaka kami nesha ukpa ngadon hangni ban ong bat kersan bakabha shibon lada aja sha ukpa bali ngaong kabha shibon mat aja shukpa namar kat kum ka jing kala jo ki por ki ya ki bamenta kat kum ka jing ya step jong ka science ka jing kala don ka jing kala ka perthai bro ka wei Henry haga jat meriau kasi jungi kane sa akum ni bali ka jia kane ka jing ne sa kalong namar bala ajat siaka kami kumta ngadon ban kersan da kidaw ki babiang ban ong ba ka khambha ban ajat sya ukpa ban ya ka ba ajat siaka kami kidaw kilong kini ka baningkong ukpa udai usambai badaw ni usambai ubala bet Kenang bangsa kakerteng bat kanam jong usambai kumbala thung bala bet dayban ajat chokpa pi ha ka jai brio khasi jongi ka jai jo usambai ka ja lara thung dau no usambai ru dau no usambai ha ka kpiat yo sambai pen ban hada ka kerteng jo ka kpiat ha ka jai brio khasi ka jongi pet ka ja ka jing lo don ka bo jo usambai na kata daw ukpa kum usambai kenang ba kan dek kan sa kan em ka kerteng bat usambai un em pateng la paket ha kisngi ki badang wan ngas ngodei ban kersan ban ong dei ban ajat sya ukpa namar ka kami kadai tangkum ka kpiat kanong sumar kanong sa kanong petia ban pen he pensan ya kijing thung kat badang don hapo jongka kumju ri kami ka besa ka batia yo khalung kat por kadang arnet henry kam de kam la ban mi ya kerteng sampai kumta ngadon ban kersan ban ong ba kajing ajat syukpa kat penek ka pensa pateng la pateng ya usambai ba utau sambai unne unsa de tangda ka ba ajat syukpa kenang ba kane ka jat beriu khasi jongi kumno kan le sis kan bala makashi posngi ukpa bala tang sisngi de kumno kalaban petlap he kenya kesem kani kawanra ha ka jing macam khat jongka ba ha don ka por ha ka ba ka ong ba khambha ba thom wa ka sang kum ta shibun kilong kami ki kan thai jongi ki ba ngop ha ka kam auria jongka ni ka perthai ki don ki ba kum kita namar balai bat pendap he kenya kesem ban pendap hap registom hap IT lot met pat men sim ban pendap ia lagi khon kiti nakadaw ba ka jing le sting ka jong ukpa te khnang ban like kini kedrum kan ram ka jing pa ien ka pa sem khnang ban kan scam ka thamai khasi jungi ka jat khasi jungi kan kiyo irat shaprang na ko wei ka por na ko wei kerdan sya ko wei pat ka khambha bangin ajat shokpa bat ka ni ka jing ajat shokpa kadai ka jing pen kat kerdan bat ki wei pat de ki jat meriu jong ka perthai hi borok ka wei te ngadon berkersan ting e hang ni bat ong le se ma phi ki nong pet ki ba pet ya kane ka channel lani ki ba snap phim so de ya kane ki jing ong henrei nga ngadon da ka jik kamon ka bas kem bat ong ba ka khambha sibun bat ajat pa ban like kan rum kan ram barok ki bal wan ha ka imlang salang ha ki ka sem khasi jongi nang ba ngin lat na kita ka bhasibun ban ajat sok ba Saka wai pat akwa banong. Ha kat ni ka jing ajat khasi jongi sya ka kami teng ha ka badon ki khun kala don bun ki khun dia ka sat nyokor tangi khun khadu ba ka panya ya ka yang ka sam hi bro ka wai le se teng ka kami kala kala do kadang khamrin kumno ka badang riat kan panya ye ka sam malu mala kadang so thok malu mala ni ka kami ka ong ka spa ka phau ka dei ki jong ha phade ba panya ma phai ki ka sam khun namar ba nga ai phateng hapa ka khun ka tu kani ka jia ka long ba teng ki hajaka ban penya ta ki khun ki bala samla lane ha ki rang ba ha ki khun rang ba ai khun samla kani
kajia hari kasih jungi hapanyat da ibadang rit bat buat bat sembut perkat hatu kata kespa akap haugan kiau kadang truan hiar kadang mikis ngi balai nanu lasdang da kebapanyat tang da ita ikun ibam pak sngoto ya kata ka kamai kaji ka khayi pateng bat ka jing scam jong kata ka long yin klong sap na kata ka daw kani ka jat khasi jongi ngan ong ya pi ka long ka ba pher kumba julong na ki wai pat ki jat ben riu ka long ka baduk ka dang slam tang tron ka daw ka long ka jing ajat syaga kami te da ka ba ajat syau pa ngin pen kala daw ka jing bom don norim ka jong o kum ukpa namar ba udai ba kum uta uba shuwan song dap namar yo ya kajat bapura syala dehi te kani kajing ajat syaka kami kelapan long ya ukpa ban pensen jor ya kajing kip jing ba jong u ya kajing kasam hi barok kawai te kum ta ngadon berkesan ban ong ba kambha ban ajat syukpa namar pitem lada ngila ajat syukpa Cuba kasih mentai ke ajak syukpa. Lese ukpa kiat kia. Pet na yeng. Ya ki kon kikti. La ban pet tang ili de shimen. Haban la ki kon kikti brakon. Ka kami kan lai luat. Mau hab kiat haba ki kon kikti baharo. Lada udan san ngot ringot shipau ngot ki kon kikti. Dei mau ban kiat apa. Mau kiat kon rai. La ka jingkat kon rai. Jong kane ka kami bapli baro shik takata ka kiat kon rai. Kajingkit kon rai jong kami ke sibor ngat ong yepi kawan ra lut ki lai pau haru kam kajing bot ceperkat aka kumnu kan pendap penbiang ya ki ying kasem ha ka baki kon khandai ngot sipau ngot ki kon kumnu kan le sis kan bala maka sipau sngi ukpa bala tang sisngi te kumnu kala ban pendap e ki ying kasem kani kawan ra ha kajing bot ceperkat jong ka ba ha Don kapor, haka ba ka ong, ba kambha ba thom wat ya ka sang. Kum ta shibun, ki long kami, ki kan thai jongi, ki ba ngop, ha ka kam auria jong kani ka perthai. Ki don ki ba kum kita namar balai, ban pendap e ki yang kasem. Ban pendap hap trai hap IT lut met bat men sim. Ban pendap ya lagi kon kikti, na ka daw ba ka jing le sting ka jong ukpa. Te khnang ban like kini kan rum kan ram ka jing pat yen pat sem. Kenang kan scam kat thamai khasi jungi kajat khasi jungi kan kiyo irat shaprang nak wei kapor nak wei kerdan syak wei pat ka khambha bangin ajat shokpa bat kani kajing ajat shokpa kadai kajing penrekat kerdan bat ki wei pat dai kijat meriu jong ka perthehi borok ka wei te ngadon berkesan ting e hang dia bat ong le se ma phi kinong pet ki ba pet ya kani ke channel lani ki ba snap Phim sau đây cái này cái gì ông hình nga don đã cái gì cầm món cái bus cam bạn ông ba cả khám ha si buồn bạn ajak cho pa bạn lại cái rum cái ram baro cái bal one ha cái im lang sa lang ha cái cái sem khasi jongi nang ba ngin lat na kita ka bha si buồn bạn ajak cho ba sa ko wai pat na kwa bạn ông ha cái này cái gì ajak khasi jongi sia ka kami teng ha ka ba don ki khun pen kala ya cái này ka jing long jing man ngin pen kala ya ke elang salang ngin sadon ka jing kala ka jing ipu ai phieng jong ka ne ka jat brio khasi jongi jong ka ri khasi jongi bat ngin chayu I ka no ka sapharnai kum balong ki wei pat ki jat ben rio jong ka parthai ngada kar men ya kata bat kum juru ngarong bat ong shibon ke ai ha ka ni ka por wa khandiat tang da ki minute ngamla ban ye thier shibon ke ai ngin sai sempat ya kata bat nga shukwa ban kubur ban ong ba ka jing ajat shukpa ka khambha ban ya ka jing ajat syaka kami bat kum juru ha kani kapor ngada ai khub le pi ki nong pet ka ya kani ka channel bala ju pet bro kushan I ba ps link do man la kapor bat khub le shiboni pi baro ngangat ya pi baro ki ba pet ya kani ka channel le si ban ong bale te ikong ikran komta dai kani ka debate competition ha kabala ay ka jing kali naru bastang hato la kaba ajat syaka kami nesha opa takada wadan bakasana ni badong kakam ba ajat syukpa te staji sin biang ngai kublai pi baro kublai shibun ngen sai sin biang